ka benta jong ka jislok ha ka bang ka kwa banya slok ha ka ni ka janmiet jong ka ni ka sngi ka bamenta kalong na ka gospel kat kum Mathaios ka lenong ka ba arphosao kat khot ka ba lai hadu ka ba khat lai bat kum juru na ka shiti ka ba ar ka jong u Paul Shau Timothy ka lenong ka ba lai kat khot ka ba ningkong hadu ka ba san dengan pulih syuai kini kikentien naka gospel kat kum Mathaios kalenong ka ba arpusa kat khot ka ba lai bat ka ba khat lai kikentien ki ba ong kum ni te kat ba udang syong halor ulum ki olim ki senran ki lewan na u jar jar ki ong to ya tho yangi lanu ba kini ki e ru kin nong bat ka ba kum no ka dak ka jingwan jong mi bat ka ba wai no ka ne ka perthei Deu Jisu la ya tho bau la ong haki to sumar bau no ru unam syukor ya phi na ba bon ken ya wan ka kerteng jonga kita ong manga bau kris bat ken ya syukor ya sibon bat pin sia ngau shapang kitma bat ki jing bana kitma to sumar phi wat ngau khuslai na ba ka dei kini ki e baro ken long nrei ka bakot kampat la ja Nabaka kenja ben riu kan yeng yele ya ka kenja ben riu bat kahima ru ya kahima bat kin long kinem sliu bat ki jing yap them ru bat ki jing kan yo jumai hasibon ki jaka nrei kine baro ki long tang ki jing sedang ki jing jenjar onda kom takin ai ru ya phi ha ka shitom kin ya penyap no ya phi Bat pindong ki bela syun de ki kenja ben riu baro na ka benta ka kerteng jonga onda kum tate shibon kenya thut bat kenya de parlong bat kenya syun parlong bon kinong ithul pa lamle ru kin mi bat kin syukor ya shibon tenamar ba ka pop kan man bon ka jingi ki ba bon kan man krian Nrei jar ubadaya ini hadu kabakut uta ken ubanyo light im. Ting akan mau ladapin pai nak tien ke jong play nak gospel kat komunionis kalenong kabakat sao bat kat khot kabalai ujisu laong halaki jong ki senran ngan wan pat ban ngan simti ladehi bahaka bangalong mga piru pila banlong ngan wan pat ban ngan simti Yaladi haladehi bahaka bangalong mga piru pila banong. Tekini kisenran ki jau Jesu Christ. Kijukan mau berabor kini ki kentien ki ba u Jesu ulakren. Bat komta kira kwa bantip lano ba u Jesu Christ unwan pat sya kapertei. Nomor loong nganle nyo sya ukpa bat ngan sawan pat sya kani kapertei. Tenang tahang ni loong Bakini ki senran ki jong Jisu kentup yau Petrus u Jacob u Yohanes bat u Andrew namar baki de kwa bantip lano ba u Jisu unwan pan kilale jar jar kaktien ke jong blei ke thoa kilale jar jar kat ba udang syong halor ki ulum ki olive ban keli ya kidak lano ba unwan pat u Jisu Lani lano baun sawanpan. Uji suru namar ba uye jelaki jong ki senran. Ulaya tu sibon kidak. Nrei. Na ka benta kapor ngin ya pai tang katu kat ni kidak. Ladangi pai kani ka gospel kat ko Mathaios kani ka lenong ka ba arusau ka ba ngila puli ha kat khot ka ba nriu loong. Pin sa yos ngau syapang kitma. Bat ka jing bena kitma. Lesi day ha kani ka spa snem ka bamenta. Kabang yos ngo. Bat kam tam hadin jong kani ka pandemic. Kabang yos ngo ya ka jing ke ka jong kitma. Ha ka leng sao dong jong kani ka perthei. Kumbat syuai ka nuksa. Kani ka Russia bat ka Ukraine. Ka Russia ka lahir tma ya ka Ukraine. Da ka baong tang hapo rius ni banyo ban pendam no ya ka map jong ka Ukraine na ka perthei bat ban penyaso no ya ka Ukraine sya ka Russia namar menshua ha ka por bakadang don kata ka United Soviet Union United Soviet Socialist Republic
USSR kanika Ukraine ka don lang bat ka Russia bat kiwei pat kiri tenrei nyoi bhadu gidi gisni ki ba mantaro kane ka thma kadang yai beteng la laisnem menta laisnem tam menta tenang ta padeng yoi ka thma padeng jong kini ki Israel bat ki Hamas nang to ka peteng bat ka Palestine nang to ka peteng menta syadu bat ka Iran bat ka Syria bat ka Iran hakaba shibon ki men sem ki kodor ki layap leng ba jong kini ki thma bon ki khlong ki khna ki baloi loi ki layap leng ba jong kini ki thma nrai kani kamdei bangin sko phla kalong ka ka ba jisu ulai thu lupa hashwa jong kata ka jingwan pat ka jong balarngi phai ha kani ka khot ka ba nyo long naba ka kanja ban riu kan yang yele ya ka kanja ban riu naba ka kanja ban riu kan yang yele ya ka kanja ban riu dang hakini ki khndiat stem ki bla lai no nyo I hang ne ka state jong I ka ba marjan ka Manipur ha ka ba komno kini ki mete bat ki kuki ki don hapreng jong kata ka jingele hapreng jongki bat hadu menta kampat don satya kata ka jing syong suk om dai tang kata nyo I wat kini ka state ka ba marjan ka jongi ka Meghalaya bat ka Assam ngimla ban len bahagi than border kadon kata kajing ele hakita ki than tapat mo kadon kajing ele kat hadu gini ki sngi ki bamenta ki brio jongi ki baju rap jurang syakita ki benta ka ba lesi ki ong kata ka disputed area lani ka jaka ka badon ka jingya kaja wasam kam bo ong ka de ka jong ka Assam ka Meghalaya ka kam ka ong badai jong ka Meghalaya hang ni men chwa ki khasi ki syong kisa ki rap ki riang ki imsuk syong suk ndrei menta kamlong shu kumta bala ong kila syap tiang kat hadu bandai ban rap ban riang nang ta pa de kini ki jingja ki long om tang hakani ka ri ka jongi ndrei ki long ru haki ba bon tali ki jaka jong kani ka perthei ka bangi syong ka bangi sa nang ta shu uji su long barulaya thu bandan ki nemsniu bat ki jingap them bat ki jing kunyo jumai hashibon ki jaka dei hakini ki sni ki bamenta bat hakini ki snem ki bamenta shisnem arsnem bat hauniu snem ubamenta baka don kata ka nemsniu ko bakrau hakleng saudong satlak jong kani ka perthei dang hakini ki sni dang menen ka sni ngadang yo ban pet hakani ka TV komno bakani ka wei ka shnong hapo China hang thi loong bakani ka uslap uba jur hadu katata ulawan ya ka ban sho lani ban hab hagi jaka ki ba marjan bat kani ka shnong ka balong kham shathem kira pani ba komno shwa jong kataka shwaban wan kataka ka umba lani ka kata ka jislay ka kisnong ki ba itanat hadu katata ka ba pinpek tang ki dukan ki ba itanat nang tapre kisurok kilanti ki ba itanat ki yeng ki sam ki ba itanat hnrei onda haba kanika ka umba lani kata ka jing slay kalawan kala ronglud haba yakikali ki badan hapa osrong lesi kala I kumbarong yakini ki senduk juti ngangai nyei mau kitu ki senduk juti lani kinu ki kenja senduk ki bakam he ki baret bat ki ba ayo kara kumbara yakitu ki senduk yak kali kalong ga ikai ka bam sola medur habang ngapek yaki trok ki ba he ngapek yaki bas ki ba he kangyat kumbangyat yaki tiar ki baret ki basting lani gila banong kakit kumbakit ya upong hadu kata kakit lut yakini ki yeng ki semru bon ki yeng pakidulan ki be tenan hnrei kani ko kalayo ya kaban pensniu lani kalayo ban kitno nang ta pada shu kidan ki jaka pada hapo China hi namari mat bagadai gari ka ba he ka bayar kidan ki jaka ki bater khong hadu kata ha ka ba kini ki brio kila thong kila tep
dan syu ki jing thung jing tep kim mi syu namar bam shim la yo om shim la yo islam nang ta syu la da phin phai dang hakini ki dang kala bandai mentau bunai hang thi hapo United States of America hapo haka we ga shnong ala klet no ya ka ngaklet ika kerteng ke jongka te hang theru laong bakanika kanika eryong kanika slap bat ke eryong kala rong lut yaki yeng kisem kala pen klem lut yaki yeng kisem hakaba bon na pleng jong kini ki brio kila em klem yeng klem sem badaki lak ki brio kila haban shong klem yeng kala long ka jinya yam brio ko bakrao hadu katata tenang ta pada ngirai kom hapo United States of America katuka jaka hakaba kisyong gitu ki celebrities lani gitu ki aktor actress kawan katuka jingplu jong kataka wildfire kabak yung kataka California wildfire kalawan nakiklau ki betam nakabenta ka jingrang rengkiang bat kala yo ya kaban penplu ya kisnong ki babun bat kala rungru wat hadu kanika jaka hang thia po San Francisco ha kaba nyo ban pen ing yakini ki jaka ki babon bat kaba phla kalong ba hang tu habang yo I ya kata ka jingplu kim de ki yeng ki ba jan ki ba kha komolong ki yeng hasor shilong ki yeng la se ki la banong kom shakani ka jaka ka jong phi chani ka paji ka wei ka yeng na ka wei pan bat ki yeng ru ki dan ki yeng paki dulan kat hadu ba ki dan la ki jong ki swimming pool bat ki phlau ki bahe hnrei om shim la spare satya lani kam shim la dan satya ka wei ru ka yeng ka bala ban lai tang ka wei ka yeng ka ba phla ka ba lai na kata ka jingplu jong ka ding ban le si kata ka long ka ba ublei hi ukwa ban pani ya ka bor bala da ublei uman ban pelai ula ban pelai hnrei la da ublei uman ban thang do ula ban thang do te la dang I phai pa dek hang ni nakanika khot ka ba khat lai u jisu wong tang kita ki bayai ne hadu ka ba kut kita ken ki ban yo light im tenang ta shwa jong ka ni ter shwa ban poi ka ni ka benta ka ba ngin pe na ka shithi ka ba ar ka jong Timothy ka lenong ka ba lai ka khot ka baning kong hadu ka ba san ngakwa ru bangin ya phai khindian nakanika nakanika jui ka gospel kat kum Mathaios kat khat ka ba life on rio hadu ka ba life pra hnrei shphang kata ka sngi bat kata ka por ru omdan batim lemne ki angel ka beneng hnrei tang ukpa jonga hi te komba ka long ki sngi unowa komta ru kan long kata ka jingwan ukhon ubrio Nava kum bakala long hakata ka sngi ka ba menshua kata ka jingshlei ba kia bam kia di ba kia shong kurim kia penshong kurim tat onda ka sngi ba unowa ulalen hapo kata ka yeng leng te kini ki sngi ki ba khadu ki long ki sngi bala penesriem kom kita ki sngi ki jong unowa hashwa ba ublei un penjat no ya kani ka perthei da ka ba un penlong ka jingslei ya kani ka perthei baro ka wei ni ang o ya ublei bahaba ki khon ki jo ublei ki poi ha ka jingkete kurim ka ba don buram hnrei ka ei ka banga don banong kalong ni kren ya ki wei pat ki brio ki bam shim tip ya ublei ki ba ka jingim ka jongki ka long ka balengkar kalong ka ba ki ong kata ka ba ka jinge shong kha ka bam tibrio ka bam tiblei menta ki shong kha shisnam arsnam hadien ya pelaj no shisnam arsnam hadien ya shong no sabat wei kum ta ter lani ya shong no sabat ka wei bat kum ta ter ya ki ba kum kini ka jingem ka bam ya dei ka kum ka mon ka jong blei te kini ki long kisngi ki bang yo I kani ka tren ka ya keleng saudong satlak jong ka perthei bat kat hadu ba kiong ya ki khon ru kiong hana from the first boyfriend second boyfriend
Lada bampat ya pendep ke jingketiu syong kurim. Kim ong na ulok benengkong na ulok baar. Niki ong na first boyfriend, second boyfriend. First girlfriend, second girlfriend. Maaf yang ada mga keren ni kata. Maaf yang ada mga keren ni kata. Kani kalong ka jingsisya. Haka banga kwa ya piko ki parabangay bai. Ya ka bapin kiar na kinikiki. Ban nga kwaro ya pi ban kado ban pani. Bakini kilong ki dak jong ki sngi ki bakado. Haka baka jingwan ka jong U Trai kala jan hadu katata. Dela dengi pai no anak ni kaktien ka jong blay pan. Naka city ka baar ka jong Paul. Siyaw Timothy. Kalenong kabalay katukot kabeningkong hadu kabasan. Kikentien ki ba ong kum ni. Nrai to tep ya kani. Baki sngi ki ba khadu kinwan ki por ki ba shitom. Namar ki breu ki nong ki ba e tang yaladi. Ki ba e sbai. Ki ba kren sarong. Ki ba le crown. Ki ba kren snew. Ki bam ko ngu yala ki me ki pa. Ki bam sngongu. Ki bam khut. Ki ba klem e yala ka kenja. Ki ba klem map. Ki ba kren siar. Kibam sudnyo, kiba runar, kibam iit ya kababha, kinong dialog, kiba hangame, kiba lemeng, kiba iit ya kijing sngobha, kamtam banya kaba iit ya ublay, kiba dan kadur kajing rublay, nray kiba lenno ya kabor jongka, nakini ru to pai no. Tiangin yu i, bawa Apostle Paul ru open scam. Ya ke ei ke ba ujisu lakran baki sngi ke ba khadu kenong kisngi ha ka ba kinwan ki por ki ba shitom pira dangi analyze ya kani ka kentien kinwan ki por ki ba shitom nginong MP kidi ki por jongi ti kendai le ki por ki ba shitom kam ta masor nyoli wat menta shnong kendong ru ki brio ki dan la ki jong ki kali ban mi na yeng ban le jeseng ban mi na yeng ban le trei ban le kta nang ta pa de haki por ki ban shwa ka por ka bangidang red ngi hap ya ka ban sleu ya ka ding nang ta pa de ngi hap ban tliek se ngi hap ban pharia ya ki ding knang ya ka bangin yo ban sleu ya ka ding ndai ki ki juk ki ban ta la da ki don da ka light ne da ki gas ne ngintang shwa ai klek kalame tingin ong i don haki ni ki sngi ki ba shidom kamlong satya kumta ladangin ong ba haki por ki ba menshwa ba rep khao mo shani phi rep khao man la ka yeng la se ngai pidon ye ki thlong dung khao ban la phi kwa ban yo ban ye shet ja yo tu khao phina ban ye dung nei ki ki sngi ki ba menta shura yo tu khao shakar khana dung khao bat kumta utu khao phila yo tu ko ba phira yo dau khao uba pio ban shushet yaki daka basung te nrai hang ne ka ktien ka jau blai ka ong shu bakin dong ki ba e tang yalati ki ba e sbai kini ki dong ki sngi ki ba ngi em bon na preng ki brio nila banong ki dei ki brio ki ba kim salya ban em kumnu tang bakin yo jingmen toy yalati kim salya ban em kumnu tang ban yo ka jingmen toy shimen nang ta shu hang ni la ong kiba krens ni kibam ko ngu ya ki me ki pa na kan mau pi ha ki por ka bangidang khna lada email ni ipa kinong shi kan tien ni kloi ya ka ban ko ngu ya ka ei ka ba ki ong la shisha kalong ka ba nyim skola ban pedang bat ka ba pensong si yang ni nrei na ka banta ba email ipa ki ong kamlong khon ka tu nai khon ya ka tu ka lenti ka ba phiai ni kloi ban ko ngu nrei hakini ki sngi ki bamta me ngala jiet ya ka ni ka lenti phiwat penwen nakila dap nyu dei khat prasnem ki ong ngila dei ki bala long senior ngila long mature haka long brio man brio phiwat wat te la kam shu yangi ngim dei kum haka juk ndai ka jong phi bat buon sien yoi bahabang ilet ban jingo ya ki yeng jong ki para bangai hadian mangila let ban jingo ya ki para bangai ni ong tong ni bo jing duai
Bat le se habang iong yaki mano na preng jong pi ki parabanget nakayeng le se kikime kikipa pidon ka jingdoi ka bakarpang ka bangi kwa ban bu na ka banta ka yeng ka jong pi kin yeng bat kin ong duai lem na ka banta ka yeng ka jongi duai lem na ka banta ki khon ki jongi dan na preng ki khon ki bia jangai no na ka mon ka jong trai dan na preng ki khon ki bahamangi keren yaki kim ngap bat kim sha skor kini ong kisngi ki bakado kisngi ha ka baka jingwan ka jong jisu kala jan hadu ka ta nang ta pada hang ni lo ong shu ka tien ka jong bleng ka ba apostle paul ula tho shau samla timothy ba ong ki bam khun ki ba klem e ya ka kanja bat ki ba klem ma ki ba klem e ya ka kanja kani ka long ka ka ba ngamban siang haban kren ngam dei u politician lani ngam kwa banwan kren politics ang ni hre kari jongi khasi ba jantia ngidon laipon riu ngut kinong mi khman but naki wei pat ki paralok jongi ki paralok garu kidon arfu sangut hre kinong sinshat yangi kadao kalong namar balai ba ngim salia tang bangin yo ya kaspa but ngim salia ba ngin le kumnu tang na kabanta bangin yo ya ka shuki bat ka kumjuru ka e bangadon banong kalong namar bangim e ya ka kanja kani ka jing bom e ya ka kanja ka trejur bah kini kismi ki bamanta bat kalong ru baka jing e jong ki babon kan man krian kajingi jongki babon kaman kriam pia kani ka benta nga kwa ban kam shan jur khndian baning kong e kom ki brio ki bas ngau thu ngidon kam ban e yaladi kata kajingi jongi yaladi kalong da ka ba ngin e ya ka ka ba ublei la ayangi ya kani ka long ren yang ka jongi ya ka met ka phat ka jongi ya ka mensem ka ba ublei ula persat halor ka long ren yang ka jongi nginong ki brio ki batep brio ki batep blei kumbala kran inong kran ha ka jeseng ka ba mensem ngin light na ki jinglien ki basniu ngin light na ki jinglien ki basniu ha ka bam ha ka di knang ya ka ba ngira ban yo ya ka met ka ba koi ka ba khya hoi nga ai ngo yo blei kam dei ka jing sumar ka jonga ka dei ka jing ai ka jong blei buon ki ba ju habaya kendu ki ong yang dan habadai nyulei ki dang ong pi trei ha pila jan shong thai ne kum no ngan dang ong ala shong thai khalai snem buon ki brio kim ngai ngam tep layala dia ngasngo ala temen hre kinong pet kim pat idei nga bangala shong thai kata te ka dei ka jing ai ka jong blei bat ka ba kong san ka long namar nga je kane ka met ka jonga ka ba ublei ulai namar ka met ka jongi ka long ka temple ka ying shong ka jong mense ba kho jo blei upol syak ka city ka jo u syak kinong ro buong ka met ka jong phi ka long ka ying shong ka jong u mense ba kho jo blei namar kata habangi so thu ba ka met ka jongi ka de ka ying shong ka jong mense ba kho jo blei ngin persang ban riko yaka knang yaka ba umense mokho jo blei on yo jaka haka do nuot ka jongi te kane ka jingi habang inang ban e yaladi ngin e yaka yeng ka sem ka jongi ngin e yaki khon ki ti ki jongi ngin e yala ki jong ki me ki pa nang ta habang ila nang ban e yaka yeng ka jongi ngin e yaka ta ka snong ka thau ka jongi ngin e yaka kur ka jat ka jongi ngin e yaka ri ban ka jat ban rio kani ka dei ka benta ha ka ba mangi kom ki khon kristan la da ka jing shai ka jongi ngin bu tang hayeng la jong kam don jing mot nei ai ba ka jing shai ka jongi jisu wong pilong ka kamlu bat ka jing shai jong ka prate bala dangi long shisha ka ta kamlu bat ka jing shai jong ka prate ai ba ki wei pat kin yo i ka ta ka jing shai leng ba ka jing em ka jongi kom ta ha ka ni ka por ko ki para bangai ba i ngiem ha kini kisni ki bakhado kisni ha ka bala pandem ya ki jing tho ka ba ka tien ka jo blei
kala tho ka bau Jisu la de ban kren men bau dang dan hasla jong ka ni ka pertei ban ngi ma gini kisngi ha ka bau apostle Paul ong ba kita kisngi ki ba khado kinwan kisngi ki ba shitam ter ka ka bang ila puli na ka ni ka shiti ka jong Paul ka samla Timothy ka ba ar ha ka ba lai ka khot ka baning kong hadu ka basan Dabang ila yo ya ka banya selok ya ka ni ka benta na ka tien ka jong bleng hang ni kai ka banga don ban ong ko ki para bangai bai ngira pynkhreh ne em ya kata ka jingwan pat ka jong trai Jisu ngira pynkhreh ne em ya kata ka jingwan pat ka jong trai Jisu baladangin phai na ka ni ka jingwai shem siem ka jingwai ka ba sunspa life away unong ruai shem siem hang ni iba Wellington yearly ibla thao ya kani ka jingruai ka ba mai thao kalong ila tho ya ka ha ka por shiteng snya ha ka jing i tho pao ka jong i bau Jisu la jan ban wan sha kani ka perthei kani kam dei ka jingruai ka bala shu translate na ki nong thao jingruai ki babang jong ka receipt ni lani na ki wei pat ki translation nei ka ni ka dei ka jingruai ha ka bau shakri jong trai ula thao bat kata ka benta kalong bat ka ni ka jingruai ka ong to pynkhreh kani ka long ka benta ha ka bang akwa banya slok bat phi ki parabangai ha ka ni ka janmiet jong ka ni ka sni ka bamenta Shwaya ka bangan kren ya kani ka benta ka baar ngakwa ya ka ba ngini ruai lang ya kani ka jingruai ka ba sunspa life way da ka bang ngini yang lang baro ka jingruai ka ba life spa ka ba sunspa life way ka tu roi U Trai tu ngap ka la sawa to pynkhreh to pynkhreh to pynkhreh to pynkhreh to pynkhreh ka jingwan U Trai Jisu ka la jan ka tu roi U Trai nap ne ka la sawa to pynkhreh kun jong was ngewata ti kun ba I jong to pynkhreh no ploy kun ba I jong to pynkhreh ka jingwan U Trai Jisu ka la jan te ka ni ka wei pat ka benta ka ka banga kwa ka long ya ka ban pen kan mau ya ki kan tien ki bau Jisu la kren ha ka khot ka ba khalai jong ka to ka gospel kat kum Mathaios ka lenong ka ba arpho sao ka ba U Jisu long tang kita ki bayai ne hadu ka ba kut ki ban yo lai in ko ki para bangai bai ki ba dan ha ka ni ka no phai sni jong ka ni ka sni ka ba manta hatu kani ka por ha ka bangin yit ya ladi yora se dan kanu ha ka jiya lenti jong ka jim ka jongi ka bangi ngila penso si U Trai ha ka ba mangi ngila le ka kam ka bangila ban ong ka ba ublei shem jing sngo ba hingre kani kanong ngila ban ong kani kanong ka por ka ba kodor ha ka ba ublei yo ban kren yangau ba yang ha kani ka por ba yangi ki ba dan lang ha kani ka jieseng lang ila pynkhreh ne em ila ka jong ka jingim la dau blei unwan bane shem bat ka jingim ka jongi la dangin phai ha ka shiti ha ka kitab sam ka lenong ka ba shis pa lai ka khot ka ba khat san bat ka ba khan riu bat kum ju la dangin phai ha ka kitab ka jo ujub ha ka shiti ka jong Petros
La penyesriem ya kajingim kajongi kibril kalong tang kumusentiu flang. Mentau po bad hadien kajakaha kaba udan kam itu syuyu. Kajingim jogi kibril kalong kaba shrine hadu kata-kata. Dang hakini ki kendiat sengi kibala lek no. Ngedang yo ya kaban lek ban on tap ya ikmir jong iwe jong kawai ka long yin. Hakte hamau lai nong pedeng. But ita ilong kemir ngedang yo bani kenduk but ita ikun kado jong i. Hakabau kurim jong i udai ubana Canada. Idai ikun kado. Menen kasni la yo jingtip. Bau blay la khot no ya i. Dang ha karta ka balingkot. Ho ila don kun don kti. Hnrei karta jong i kadang long ka balingkot. Kimmen kidang im baro. Kat ba ma i pat ila klat no na kani ka prate. Kidan sibon ki yen ka bangileng. Ha ka ba ublay ula ibet ban khot. Ha ba dei ki badang samla. Kum hakini dang sien. I pastor Ivan Job. Imen jong i ibam padarang ba kata-kata ila klat no na kani ka pertei kat ba ikme jong i idang im bat kiwei pat kibangim la bantip kai kajingwan jo ka jong blei yang ki kibriu kalong simet hnrei tang ka wei ka jingkali kalong hakani ka no phai sni ngila pynkhreh ne em ngala pynkhreh ne em ladau blay nuan bani siam bat nga. Kani ka janmiat jong kani ka sngi ka bamanta. Nga kuwa banong ya pi ki para bangay. Do ay ba kani ka kubor. Kanong ka kubor. Ka ba blay ukwa. Ya ka ban pentemay ya ka jingim ka jongi. Bala daw wan ban khod no yangi. Nasla jong kani ka pertay. Ngin nong kibra kloy ya ka bani siam batu. Ladangin pai ha ka kitab jing ban pao. Kalanong ka ba arpo ar. Bat kat khot ka ba nyo hang tu kong hakmi ngawan kloy bat kum ju hakat khot ka ba ar fo ar hakmi ngawan kloy bat ka nong jonga ka danam bat nga ban ai nong haway pa way baro kat kum balong ki jingne jong para bangai bai kamut tang bangilalong kristan kalabiang nambar kata unong ruai haka jirwai shaman se muong lenti kem bawit bangadei banyai dakani shabneng bangan yo poi para bangai bai kalenti kristan kam dei ka lenti ka bakluit ka bangiyo bande kat bamon ngimla bande kat bamon nrei ngidei banyai ban im kat kum ka ei ka bau blei ukwa yangi ya ka bangin im ban kata ka jing im jongi ka ba pen sungo bahai yo blei bat kani ka por ka jingli ka long ladangan bo i ka wei ka jingli banong pilalong kristan baro na preng jong i badon nang ni ngangai pinong ho na long kristan tole si dan manu na preng jong pi ki ba pisuan ngap ka ya kani ka por pimpat long kristan ra ya ka kti ka jong pi dan manu dan mo te baro ngilong ki khon kristan te hang ni pi ka ei ka banga kwa banong sakawai pat ka jingkali phi ti kana bala tho ya ka kerteng jong pi ha ka kitab ukhon lang bran phi ti kana baya ka kerteng jong pi la tho ha ka kitab jong ka jingim ne ka jinglong jingim ka bangiyim ha ka ni ka perthei kamlong satya ka bayadei kat kum ka ba ublei ukwa yangi bangin em ngila bana pendep ya ki kamnyam laban ong ngila dep ya ka jing pen baptis ngila sim bentana ka jing kawai U Trai ngila ai ka wei na ki sipo ngila le lo di ki kam jong ka balang nrei ublei pet ya kata uyo i ka ei ka donut ka jong pi uyo i ki kam ki jong pi la ha ka bari ne ka bapau bat kum ta ka ei ka bangadon ban ong ublei uyo i lot ya ki ei uyo i ka donut ka jong pi kani ka long ka janmien ha ka banga kwa ban khot ngau bha ya pi i pastor i don rangkat hapreng jongi kilong ka pa ki don rangkat hapreng jongi kani ka por ngin duai na ka banta jong pi
Unong wa siya men si muang pin yelet bat ngi siya beneng. O pin yelet bat ngi siya beneng. Ki para mangit ki badan hakani ka jan miet jong kani ka sngi ka bamta. Pikwa ne em. Bakata kajing long Kristan jongi kanum kut hakani ka perthei. Ba on the poi kata ka akher jong kajing bishar ka jong ublei unong keno nanga ngam itu ya pi kinong kambaman. Hakani ka por ngakwa ban ong ya pi to ngin yet ya la dia marwei simet. Haka gospel kat komunis kalenong ka balai ba kadukot ka bakan rio naba ublei ula kata ya ka perthei kamut omdei ya ki jingtau jong kani ka perthei laki laban nong ki lom ki wa ki sai ki be itanat kat nu nrei ublei ula kata ya ka perthei ka bamut ya nga ba dia pi ki khon ki ba ula thau hi dala ki jong ki simpre akti ki jong tutip ya kani ka wei bai ki jingtau baro ublei wong to long ki la long nrei de tang ya ubrio ba ublei ula sim na ka domet ula thau ya haka jes riem ka dur ka jong ula persat men siam ya ba na ka singgrung ka jong adam ula sim ya ka ban thau ya ka im ba ula bu ya ki haka per eden balai ba ublei be no ya adam bat ya ka im na ka per eden nei kalong namar kila le pop persya ya ublei hatongi hakani ka por ngin yet ya ladi nilong ni em ki bala kloy lada ublei unwan ban khot no yani hakanu ka por